Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Uba Maria Hom Kharkrang ubadai uhe pulit ke jilla. Baru badai uway ni ki kertong ubadan ke Jingïakhun Jingïakhun ni ke Ilekshon MLA host nam arajar arpulai ni ke Seng Bharatiya Janata Party na 17 North Shillong constituency ulaong. Baka Jingïakhun ni ke Ilekshon Mynta kalong ke Jakhlia bha namar bakadan ke Jingpendon kam deka bor jong ke pisa ban penbe yu pat ba. Ulaong bah ki por baju penlong ni ki Jingïakhun ru lahaban seo deka dor ki breo ki ba wan bandon benta bat singap ki Jingïakhun. Ulaya thoru baki don ki jaka ki ba upenlong ki Jingïakhun ha ka baki breu ki juong ki nongkit kam jong u. Ba hato uba Kharkrang un ai katno lada ki wan ban singap ki Jingïakhun. Ulaong ba uju paktin ki nongelam jong u ban ong ba uba Kharkrang ai namar ba uba Kharkrang ukhot ki pat ba bakin singap ki matre kam jong u bat ban singap kan nongrim ka ba uyeng. Bat hadin kata kan syong ha ka rai jong upat ba unjit ni unum jit ya u. Ting ngan syong hok itu ting la Jakhlia. Frankly speaking, ngandar dia kata ngam buri, ngandar dia kendu iki beri po konstitusi jungi rumah ong ngai la Jakhlia handu kata ta. Kalau pindah pelong meeting ru ba pipsir ka dor. Nai kren na sama tabut. Taman attend meeting ru. Kidan ki jaka mga pelong meeting ki pak ki ong hini nang kit kam junga ki ong penkelisi ba Kharkrang ngai kan no. Ngoi ki ong ba Kharkrang ni mai ba Kharkrang ki khot pi ba pin sngap ya ka agenda ju in pin sngap ka nong rim ka ba yeng ni. Ba sar rai de pi hade pisu ya hab ne ma kata. Te ka iting ba lada ni continue mengin long kumne tangam tip show ni ka state jungi kin position no. Nama lada nama ta ka meeting man attend ru pisu da ka dor. Te kat no khantam e ba pin ai ya ka vote ka jong pi ngam tip show kat no kin siu. We candidate why kata once we candidate pun double ya takarit once we pun double biang sakarit na try matang so ki ong ri arajar si meeting ki yo tengam tip uti bre balik jam tu kiliban sengap itu kurtong ni kilet nam ta to pisang tip show the thing ngam chon ong no ngam don problem e ruan ye yang spo kat san ki candidate there's no problem ngong tang ni ko bai to ngin ya tainya ha kalumpung kai to ngin ya have a public debate ai biki brio ki electorate jangi kin kili ngi ai biki ngin le ta public debate khamat ju public berkhot un sngam but ai ki kin sarai lor ju ta khan ai biki public kin pe ka background jangi ki candidate wi pi bai uba Kharkrang mo chwa dong long police officer tri kum no wi ru tri kum no kum ta ter pi kam de kan menta la bandon u khlemon uba Kharkrang tamba ngan bu di ba Kharkrang malu ai nga san hajar man tabut ta tu takmut ngi la pen yap sna ga stil jong but ka bas ngosi e kalong ba ngi pen yap ya ka future generation ka jungi ka lawai ka jungi kanong ngai there's no future anymore ya na kalian jungi ka ta that's why ngi happen so tu ba ki bri ta that's why ngi rung yeng ki bring yong no yong jet ngi so dan in long ka voice ng ta jupi kum kalong menta the thing is ngim ka presentation ki Christians for BJP party kalong so insignificant telarang ni kampen bun nakaliang ka jong ka ni kum ki Kristan larang ni rung ak po party BJP definitely radon kan ko jong thambon kan ni ka tai ka voice ni will be heard and I'm for one certain you can rest assured but I'll be one person when raising a voice ko jong okay lara ka dang no atrocities no jong le ngamong ya tang BJP rule states ma pindapen tam le nang BJP rule states about dan ta allegation in fact ka aja ki state bom le BJP rule state rule tingim la mo attribute ya ta bor khot tang ta BJP rule states kan but definitely I will be a voice for the Christians atu pintho halor kani shau definitely whatever kabadan coming up and and be the thing is I don't put government service for 37 years and I don't put police officer as a police officer I'm just shy but keren ka ba jing si sha kan man pen pa maybe kala ban pen skosi ya kat to kan ningot ki ba he yang la ni ki mo ki dan ka bor ta pa I can't help it you jing si sha ni happy man pen pa ti kum no pin pentik kena ba ka jing job kan ya be support ka BJP kibun kinong kertong am lan ni kata tamba kawai pedang nong api nei ki electorate but not long ta they said enough is enough
ngi kuat development yang state gitu and cutting across party lines Mynta they want to see ki kuat bani I do breu kin jet ubala ba bagi community ubala no development ka state gitu te la lagi bon kana no mi khamat kararu try ki breu ki sotu ya no begini Ba khat sentiu inum yo e katiket inmi no andre kini kini kinong kersan juga BJP kila pia arlian ka e ko pin petikena ba pin bat be kita kinong kersan. The thing is namar ki badan badi ki mendai kinong kersan ji personal. Kini no kersan ka party BJP. It's too like that. And for them the commitment to BJP ka dan. Kene for BJP candidate. Jeng per clear kala ya sa hi gim but step but made nge tristom ki workers ki tristom adu kata tan but kam tam am tangin concentrate ki than jungi se than kasi jungi se ni nomor ba am ta abing irung ki yeng tu ngi da pelit por ki electorates man so thu ki ban kren ki but kam tam am nyo ki ka feedback na ki ka expectation ki now no bikman man ki digi ki feedback ni yo ngi lam pan bah ban pan janai ta ka kam ki jungi Isilong tanghakaan tamba is just another avenue for corruption. I just hope so. But then yo ILP la sai. ILP also come num long kata avenue of corruption for someone. Namara babun ki jing perking nei temut ka avenue of corruption also ka bon. Kan. Mar de hang to ki lat ki lanti ki play. Mar kap nang bon hi jing perking nei temut kata corruption ka nang bon.